pynmih ruh da kiwei ki khana. Namar kata ka dei ka kamram ka jong ngi ko ki paidbah ba ïeit jong nga. O nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa u Bah Marbud, ki don kiwei ruh, Kong Feleta. Kine ki dei kiba la ïa mih. Bah Marbud la dei uwei uba la paw ha ki por kiba mynshuwa. Haba la rung sha ka party la ïakren, u dei ruh u samla naduh ba dang rit uba don ha syndah jong nga. Nga la ong ïa u, lada phi rung sha ka party tang namar ka election te Marbud nai rung. Marbud em bah, kumba nga bud ïa phi naduh dang khynnah, nga wan phai biang ban bud ïa phi. Ba u la pyni shisha tang ïa ka tiket u khlem apply. Tang da ka party mynta ka shaniah ïa kane ka mynsiem ka jong u bad ngi la ibit ban buh ïa u kum u president jong ka youth wing ban pynkhlaiñ shuh shuh ïa ka party. I Kong Feleta Syiem i apply tiket i khlem ïoh, hynrei im dom. Ngi don shibun kum kita ha ka party. Namar balei? Ka party ka la leh janai ïa baroh kito kiba apply tiket. Ngi ong lada phi la rai shisha ban rung ha ka party, phi apply tiket, ka party ka buh ïa kawei ka kyndon ba kata ka long ba phi hap ban soi ïa kata ka jingkular ba lada ïoh ne ym ïoh tiket ngin neh bad ngin ïatrei lang ha ka party. Don shibun bad baroh kiba apply tiket ki la leh kumta. Don bun kiba neh ha kata ka kular, don bun ki bym neh. Te sa sngewthuh u paidbah kumno ngin shaniah ïa kita kiba la dep soi ban ong ba ngan neh ha ka party, ngan ïatrei bad ka party, hynrei mynta o ki la mih ban long ki kyrtong, lada tang ha ba khyndiat ruh phi la shukor. Kumno ngin shaniah ïa ka kam kaba khraw ban kit namar ka ri bad ka jaitbynriew? Ka party da kata ka jingkhmih lynti. Namar kata u kynmaw, ka dei ka sur ka jong phi u paidbah kaba hikai ïa ngi ba ngin long kiba husiar. U paidbah u ong kumno ïa ngi ynda la dep ka MP election? O ki paidbah ki pynsngew, peit mo, dei ïa bishar bha mo, da phi ai tiket MDC ïoh ngat tang ba shu wan pan uniform, mar syn jop la law ka uniform te. Dei namar kata ka daw ngi hap ban leh janai. Bad don ruh kiba ong ha kine ki sngi, te katu ka khubor ba ai ka VPP te sngewtriem phi. Hana byrngem ban pynduh tiket, te ka jingsngewkhor tu doktor. Hana byrngem. Don kiba pyrshang ban pynsngewthuh bakla. Ka party ka khlem ong ban byrngem. Ka party ka khlem phah pynmih ban ong byrngem ka party ban pynduh tiket. Hynrei ka ong kumne, ka party ka rai ba kan tyngkai ha lade ïa kata ka bor ban weng ïa ka jinglong kyrtong jong uno uno na pdeng kita ki candidate kiba ngi la rai, lada ngi shem ba ka jingïaid lynti ka jong ki ha kine ki ar bnai tam ka la pyrshah ïa ka nongrim jong ka party. Ngi shu tyngkai ïa kata ka bor. Ym dei ban ong ba ngi byrngem. Em, ka kham por lehse katu ka jingkren. Balei ngin hap ban leh kumta? Namar ngi tip naduh ba mih ka VPP mar syn sar ha ka MP election, o kiwei ki seng saiñ pyrthei ki ïa shoh tlot lut. Balei ki shoh tlot? Ki ym long ïakren na ka shu buaid prah beit u paidbah. Ai pisa ruh ym long. Ai kiad kane dih ta ka vote te shu prah. Ai pisa kane shim ka vote shu prah. Ïalam picnic kane leit ka vote te shu prah. Na kata ka daw, lada long to ngin ïa phah pan tiket noh da ki briew jong ngi phi. Aw, ka don ka jingpyrshang, ngi tip bha lyngba ka intelligence ka jong ngi ba don ka jingpyrshang na kiwei ki seng saiñ pyrthei ban pan tiket na ka Voice of the People Party. Kata ka dei ka jingpyrshang kaba ngi tip thikna. Ngi ruh ngi la ïaid husiar, hynrei ngim kam trai ba ngi biang lut 100 na ka 100. Ïoh ngi shu kum liat kum lait wei ar ba ngim i. Ngi buh da kata ka kyndon, lada ngi i mynta te weng beit. Dei ne ym dei ne? Namar kata ka daw ngi hap ban pynap ïa kine ba ngi la ïasngew ïa kata ka jingpyrshang. Ynda ki sngewthuh ba uto ba ki phah, uba ki kham shaniah, um ïoh me ka ïa tip me u dei u briew jong ngi. Ka ïa start kane ka VPP. Ki leh kumno? To na ïaleh na ka seng, ïaleh independent noh. Khnang ba u paidbah un ym i ïa ka kyrteng seng, un i independent. Oh, kham lah independent hi ban ïa kine kiwei eh ki party. Na kata ka daw ko ki paidbah beit, Ngi buh ïa kine kiei kiei ki jingphikir ha ka jingïaid lynti na ka bynta ba ngim kwah shuh ba hadien ka election, ynda la jop, wa, tang shiteng kynta la kitai la poi dih sha ba u Conrad te la ïa kut tad ma ngi VPP. Ngi la leh ïa kaei kaba ngi dei ban leh. Ngi shaniah ïa baroh kine ki kyrtong kiba ngi la jied. Ym dei tang kine, ïa baroh kine kiba ngi la jied ngi shaniah haduh mynta. Namar ngi la tohkit. Hynrei lada don kano kano kaba ïaid lait na ka jingtip ka jong ngi, lada ka sngewthuh ba kata ka ktah ïa ka party, ngim banse, ngi hap ban shim ïa kata ka rai kaba ngi la tyngkai kum ka party ha kine ki por ki bnai ki ban wan. Te namar kata ko ki paidbah, nga shu kwah ban ong ïa phi, jia katba jia long katba long. Wat ai ba ka jingshaniah ka jong phi kan kynriah noh na ngi. Tad haduh ba ngin da kurup ïa ka bor, la ka long ha u snem 2028 lane ïoh ka long shuwa ïa kata. Nga lei nga da kwah, nga da